on pli ya ka walkop hakakat ve tering bat kijinga la kai kin sedang hakakat ar tering jong manta ubenai jun ngi pedang singapa bat ai kublai ya pi suggestion shakane ko video kajing kerpat ya ki paralok ki bampat da ban subscribe singapa banyon yu tu subscribe button ya pi ke badang wan thamai hakane ke channel pila ban lengo ba balai kumta habala ong kajinga la kai walkop kan sedang nedo ka khat ve tering jong manta ubenai balai pat kita kijing la kai kin sedang hagakat ar tering hato lapan kelamo ya ka tering ba penlong ya ka walkom em kata kamdai ba pen kala ya ka tering ba penlong ya ka walkom handre ya ka open ceremony lane ka jingpli ya ka walkom la sedang ya ka hakat ve tering kata nadu kapor khat ve baje manmet kata shikanta shwaban pono ka khat ar baje chiteng senya kabalong kapor kaba la kala shikakat artarik jong mata ubanai jon dai nagata kain kadaw ba ya ka chingpli lani ka open ceremony hakane ka welcome on sedang yaka hakakat ve tarik manta ubanai nadu kapor khat ve baje manmet kat ba ya ka jingela kai pat on sedang hakakat artarik kata nadu kapor khat ar chiteng palat chiteng senya kumta satang artali kisngi ngin sayo ban sakhi ya ka jingela kai welcome manta usnam arajar arpe henru hakaba kisah pe hanyo tali kiri kin saya kene ban yora ya ka trophy jong kene ka world cup kat ba ka wei ni kiri kadai ka badai ka lado dan ka champion jong usnam arajar rpr kata kadai kari Argentina kan defend bat kan yele tenge kenang baki wei kin om yo lat ban kene ya kene ka champion dan ka trophy nakari Argentina hato kari Argentina kari jong Lionel Messi kandang la an em ban bat biang sajesin ya ka champion lane ka ya ka trophy jong ka world cup lane ki wei pat kiri kin sala ne em ban kene ya ka champion lane ka trophy jong ka world cup nakari Argentina te kumta ka jingela kai ka banang ko nga hakane ka world cup kan sedang hakakat ar taring hakapor khat ar chiteng palat chiteng senia ka jingela kai kan salong hapdeng kari Mexico ka wei ni kiri ka bala host ya ka world cup persya ya kari South Africa haka Estadio Stadium jong kari Mexico nang ta sekawai pat ka jingela kai ka ban salong hakane he ka ju ka trik kata ka khat ar taring ka jingela kai kan salong hapadang kari jong uson kata ka South Korea persya ya ka Asia kane ka jingela kai kan salong hakapor hanyo chiteng hakapor manstem bat baro artali kine ki jingela kai kidai bek na ka ju ka group kata ki bahap hapo jong ka group A kuble shibon ya pi kibas ngam bat pet ya kane ke video ngin saya kendo bat ya syampat bat pi hakawe pat ko update kuble shibon